Ki pulit ka East Khasi Hills ne ka sinsa jan gilara ayo PSO ke HNLC u Bah Storgy lingdo Shaka District and Session Court Shillong na ka binta ban panpor ban penlong ya ka jing tohkit. Ne ka singi ki pulit kilakem ya u Bah Storgy u beri udkhot jong ka Nyautrap National Liberation Council HNLC na ka yingsa ka jong u ka badon hamaulin rei kleshnong. Kitilong kubor kleyat hu Bah Storgy ula shakem halor ka jing subajur ba udon kti ha ka badawa pisa na ki nong khayi ki benarilum khasi ba jantia. Bah Storgy udah beladan bentah hak kinhun jong ke HNLC hak banwan ya kerana supat ke sarkar House nam baladem.